Ano. Me la kular ban mih sha sngi. Kaei ka daw ba long me pat mynñiah biang ha lynti? Mynne ba Isaac, mynne ba ïu na. Ba ïu? Mynne shu poi shong dih ei tu, step ei. Dih ïu? Dih kiad ei, shu poi ïu. Dih kiad, kumno poi sha mut han bat, poi sha ïew? Ha? Ïu shu poi phone tu dealer mynne. Ha? Ba poi kynduh tu dealer poi shim shatei. Uwei uta? Ha ïew bun ta. Uwei uta ba dei shim, u Khasi ne u Dkhar ne uei? U Khasi ne shiteng, tuma ba kren Khasi kumta hi kren Dkhar. Uwei kyrteng? Nang ba khot Chotu, don ba khot, nang tip shipang ha khot kyrteng Khasi, shipang ha khot kyrteng ïu tu. Chotu shipang ha khot. Ïa, kano sisi me la shim mynne, ne kano synduk me la shim mynne? Ym shim synduk eh, ra mynne shim ka saw san tylli. Em nai thok ka saw san tylli ïu. Oi, pynlong na shiteng, shiteng tu jok. Ïa bad sngi ïoh na me. Na pok kali me wan ma me, me kamem. Te kumno me nang thok pat leh. Em dei ba shim ata ïoh, ïoh ba tait ka. Balei me pynlong ba tu jok jong i ïa bad. Sisi pynphai no. Ha? Sisi ai biang tu sisi. Em, sisi ring ïoh tang sisi tylli ni. Kumno me nang pynphai? Itu te don ba ha rim em tharai. Namar itu mynne ngi. Mo ka dei ba me shu pyndonkam ban ai drugs, ban ai drugs. Em. Te kumno ka don hapoh kali? Tang mynne em, namar mynne kynduh mynne te. Mem kwah shuh ban kylla dei. Mem kwah me te. Ha? Mem kwah. Mem kwah te ba me ïaid beit hangne lynti te nong mem kwah kumno pat. Em, tu si ong pisa wan mih shatei ba kylla kum ïa wan mih ra. Haba ki jingwi khynnah ki wan mih tang me, mem wan mih te nong kumno. Ong nga leit trei tu si tu ba. Ïa, me leit trei ma ka ba kam me ka dei kane ban lait tiar ba. Ym dei, ym dei no. Poi kumno sha ïew ban? Poi sha ïew, sha poi shim. Ni shim ïew? Shim tiar. Ni shim tiar? Balei ni shim tiar na ïew na? Ba, ïa, kam ba long, pyndonkam na, pyndonkam. Kan kam ïa? Ha? Ong la pyndonkam dua sien duh ta ka sngi. Ni ka sngi ka dei mynno ba ngi ïoh bat khadduh? Nga jin don shi bnai. Shi bnai trai bat mynta. Sunday. Don. Ka dei Sunday, bat mynta la katno la ïaid ba ïoh bat. Jan don shi bnai. Tu sien ïoh bat la bun. Mynta ruh ïoh bat la long shiteng ïa katu ïoh bat tu sien. Te mut ba shim ba tang ïa. Em, last time ba ong em, ïa ngi ba ka long ka crisis ba ong. Dei. Ba crisis mynta leit shim lypa. Te mynta ba don crisis ïa ba leit shim. Mynta leit crisis te kane, mynta kane te ka dang tad ka dor mynta leit la rem. Te mynta kane ano leit shim? Leit shim kane. Kane 800 dang ïoh ti jok mynta. 800 shi CC. Mynta ïoh katno? Shi 1200. 1200. Balei ba don ta crisis? Kumno phi marwei phi ong phi ïoh te 1200, bad wei bad ïoh nang ïoh ta 700, 750. Mut phi shim da uta u ba kumno, ba kham rem. Tip ïa ki briew ki thok ïa ki tip shi. Ki thok briew tu. Kumno pat ïa une u tiar ba bun baroh ngi ïoh pat na ka seat kaba men ïa kali men ha khrum jong ka carpet. Mano ba buh ha khrum carpet seat jong me? Ha? Te em ïa to hok, ngam tip ïa to hok. Ngi mo ba ngi isih ïa me ngi bat. Ngi isih ïa une u jait ba me pyndonkam ba me sia. Ka kali ka dei mynñiah ma me? Ne don mynñiah ne shu ñiah tympu ma? Ñiah men nga. Ma me shu ñiah tympu. Ñiah men nga. Mano ba dei trai kali? Men nga. Dei trai men me, ñiah ïa me. Te mut u hynmen me u ai ñiah ïa me kali ba men kamai. Re mem pyndonkam bakla ïa kali pat. Mut. Me mut kumno, me kit ïa u drugs, me ïaid sharum shaneng. Hynmen jong me u ai ïa kali ba men ñiah, re me pat me pyndonkam bakla. Ka sien ba khadduh ba ngi ïoh bat ïa me na pud nongrah. Me ong ngan kylla noh. Me la kular ban mih sha sngi. Kaei ka daw ba long me pat mynñiah biang ha lynti? Mynne ba Isaac, mynne ba ïu na. Ba ïu? Mynne shu poi shong dih ei tu, step ei. Dih ïu? Dih kiad ei, shu poi ïu. Dih kiad, kumno poi sha mut han bat, poi sha ïew? Ha? Ïu shu poi phone tu dealer mynne. Ha? Ba poi kynduh tu dealer poi shim shatei. Uwei uta? Ha ïew bun ta. Uwei uta ba leit shim, u Khasi ne u Dkhar ne uei? U Khasi ne shiteng, tuma ba kren Khasi kumta hi kren Dkhar. Uwei kyrteng? Nga ma khot Chotu don ma khot. Nang tip shipang ha khot kyrteng Khasi, shipang ha khot kyrteng ïu tu. Chotu shipang ha khot. Ïa, kano sisi me la shim mynne, ne kano synduk me la shim mynne? Shim synduk eh, ra mynne shim ka saw san tylli. Eh, am nai thok ka saw san tylli ïu. Oi, pynlong na ko. Shiteng tu jok. Ïa bad sngi ïoh na me. Na pok kali me wan ma me, ma kamem. Te kumno me nang thap ma le. Em di ba shim ata ïu ba tait ka. Bali me pynlong ba tu jok jong ni ïa bad. Sisi pynphai no. Ha? Sisi ai biang tu sisi. Em, sisi ring ïoh tang sisi tylli ni. Kumno me nang pynphai? Itu ta don ba ha rim am tharai. Namar itu mana ngi. Mo kali ba me shu pyndonkam ban ai drugs, ban si drugs. Eh, em. Te kumno ka don hapoh kali? Tang mynne em, namar mynne kynduh mynne ta. Mem kwah shuh ban men kylla dei. Kwah me je. Ha? Kwah. Me kwah te ba me ïaid me handle ti te nong me kwah kumno pa. Em tu si ong sia wan mih stay ba kylla kum ïa wan mih ra. Haba ki jingwi khynnah ki wan mih tang me, me wan mih te nong kumno. Eh, ong nga leit trei tu si tu ba. Ya, me leit trei ma ka ba kam me ka dei ka dei ban men kylla tiar ba. Nam me trei. Ndai, ndai. Poi kumno sha ïew ban. Poi sha ïew, sha poi shim. Ni shim ïew? Shim tiar. Ni shim tiar? Ban li shim tiar na ïew na? Ma, ïa kam ba long la pynduna, la pynduna. Kan kam ïa? Ha? Ong la pynduna naduh ta ka sngi. Ni ka sngi ka dei mynno ba ngi ïoh bat haduh? Ma jong don shi bnai. Shi bnai trai bat mynta. Sunday. Ah, ka dei Sunday eh, bat mynta la kano la ïaid ba ïoh bat. Jan don shi bnai. Hatu sien ïoh bat la bun. Mynta ruh ïoh bat la long shiteng ïa katu me ïoh bat tu sien. Em, last time ba em, ïa ngi ba ka long ka crisis ïong. Dei. Ba crisis mynta leit shim lypa. Te mynta ba don crisis ïa ba leit shim. Mynta leit crisis ti kena. Mynta kane te ka dang tad ka dor mynta leit la rem. Eh, te mynta kane ano leit shim? Leit shim kane. 800 shi sisi. Mynta ïoh kano? 1800. Balei ba don ta crisis? Kumno phi marwei phi ïoh phi ïoh te 1800 ba kiwei pat ïoh nang ïoh ta 700, 750. Mut phi shim da uta u ba kumno ba kham rem. Kumno pat ïoh une u tiar ba bun baroh ngi ïoh pat na ka seat kaba me ñiah kali ma me na khrum jong ka carpet. Mano ba buh ha khrum carpet seat jong me? Ha? Te em ïa to hok, na me tip ïa to hok. Ngi mo ba ngi isih ïa me ngi bat. Ngi isih ïa une u jait ba me pyndonkam ba me sia. Ka kali ka dei me ñiah ma me? Ne don ba ñiah ne shu ñiah tympu ma? Ñiah men nga. Ma me shu ñiah tympu. Ñiah men nga. Mano ba dei trai kali? Men nga. Ba dei trai men me, ai ñiah ïa me. Te mut u hynmen me u ai ñiah ïa me kali ba men kamai. Hynrei me pyndonkam bakla ïa kali pat. Mut. Me mut kumno, me kit ïa u drugs, me ïaid sha rum shaneng. Hynmen jong me u ai ïa kali ba men ñiah, hynrei me pat me pyndonkam bakla. Bat la mut ban kylla, hynrei dang ngat te mut ban kylla, leit shim tiar, leit pynlait tiar. Ha? La dih dawai civil. Me dih dawai civil. Mane pyndonkam ne pyndonkam? Ada pyndonkam. Te dih dawai na civil mynta i me ha pyndonkam. Dih dawai ra. Lam ïoh tiar dih dawai, da ïoh tiar i dawai. Uwei na ki nongshong shnong u la ai mynsiem ïa ki nongïalam ka HYC halor ka jingpyrshang jong ki ban rat dyngkhong ïa u drugs. Na ka liang jong ngi kum ka shnong hi, katkum paidbah ba bun balang hi, ngi ai ka jingsupport mo, haba ngi i ba phi trei na bynta kaba bha te. Te khamtam lei katno ngi sngewkmen ba phi, ngi i ba ha kane ka dong jong ngi, ha kane ka shnong jong ngi phi la ïoh ban wan kem ïa kine. Te ngi ruh na ka liang jong paidbah phi i ngi la ïa tur, ngi la ïa mih ban ai mynsiem ïa phi, ban ai ka jingsupport ïa phi, ban ïada ïa phi ruh lada don na ka liang jong no jong no ba mut ban pynthut ïa phi ruh ngi lei ngi la long ready ban ai ka jingsupport mo. Ngi tang kata hi ngi ai ka jingsupport ban ïatrei lang, ngi dang ïa pynbeit ïa para ma ngi, ngi dang ong ba ngi dei ban ïatrei lang, ban support lang na ngi paidbah, tang ma phi phin ym lah. Namar ka jingai jong ngi ka jingkyrshan, namar ngi la i ba ha kane ka ri ba ïeit jong ngi ka la jlei kane ka jingsniew da. Kaba ngi i ba na ka liang jong ki ba don ha ka bor ba ki kem, ngim ju i ki shu kem ki leh ïa u. Te haba ngi i pat ma phi phi kem te phi ïa thang te mo. Te ngi i kein ba Kata hi ka jingsupport jong ngi mo. Bad kawei ruh long ba phi hikai tad ïa ki ba kin kylla ba mut mo. Kata kaba phi kwah ïa ki ba kin im jingim babha. Te kata hi kaba sngewtynnat. Ka miss